Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Bharatiya Janata Party ka balong ka sengsan perthai ka bayatre lang hapo ka kunhun jong Meghalaya Democratic Alliance ka babat yau lakam sanchar ha ka jela ha ka arhunyo terik unailor arjar khat khandai ka lapan banaban seimadan dauba Joshua Warjri balong unong song snong jong snong ichamati na ka bentaban aireng ha ka election siteng samoi ka ban salong ha Shela constituency ha ka arhoi terik urisau mentau snem arjar khat khandai State President jong BJP uba Shibon lengdo ha ka jingkran bat kilat pathai kubor ha ka negasngi ulai thu ba ka election committee jong party kala dep pharu da ka jingtho sha ka office trekam jong BJP ha Delhi na ka bantaban pha ya ki nongelam ki banwan ai jingkran ha ki ransan yalap election ha Shela na ka bantaban Punjab yauni kurtong ba ka party kala saimaran ha ka ne ka kenti kat gom ga jinge tho jong ba Shibon lengdo ki nong yalap election ki ban sa wan nabar ka jala kin kentup yau Dr Himanta Biswa Sharma ubalong chairman jong North East Democratic Alliance ki menteri rangba na ki jala ba pher ka than chtai lamingi ki ba ka BJP ka bat yau lakam sanchar bat kentup ru ya ki menteri ka sarkar pedeng kumu Dr Jitendra Singh uba pek ya ka tanat development of North East region bat kiwe Uni unang yalam ka BJP ha Meghalaya ulapan pauru baka party ka don ya ka jing angnot ban yora ya ka thong ha ka ni ka kenti namar bakat hadu mentahi don palat 10,000 ngut ki pai ba nong song snong ki bala penia so ya la de kum ki khot jong ka BJP man yo ya ni ka tiket ba ka jing yarap jong ka executive member jong state bro way bat kam tam ru kum we na ki MLA ki jong ni Ima Shanbor Sulai Ibladon tibat kejat naduk kasi ke pastang ke jonga ngaingu ila ra enga la kumyo upara la jong ila bat enga ti kejat ba ngadai ban yo be ya kan ka tiket tiket ka thong ke jonga nak benta kan konsumsi ka beningkong kadai bakiri urang ba jong kan ka than habaki ya ka imlang salang ke jonga ha ka than ngasong khang ti la arpos nem Bat kajinge dei kejonga habai dei be kisnong ni ki puja committee ni ki wikwi ki baper ki jing ki kenja sing balang bat ki wikwi ki don lekat bat gi trailem bat ki nganopi na pok konsumsi hadin bangla job yang ni election na kulare ki ba ladangan lek step syaka kam kejonga ndai janmit nganot phai syam ka jong gayeng bang ni ban konsum bat ki kum ba i ba Shanbor yang ila sajikai kata tibat kawiru kipat ba jong konsesi jong i kitip syai ba kasnong Shela ka jong i konsesi kelajot kalapelut lajot ka jan ngi serdep lajot lang ni ngi serdep lanu ngi yo pongjan thmai lanu ka Christmas kan poi bat lanu kata kajing lek sobha ka jong i kalwan poi sin pat hidup kisuk bagin laj ya kijing kijing dia kidem sniu bangila yok mat hakti kathan ke jongi lingba kijing khang jong kamausun hagini snem gi bladep kalau kijing yam briu bat kijing yam kathang abang ipe ngaru na kaliang ke jonga nakwa bat kentiu ya kini gipai ba jong ni konsesi jongi ba kin pai kemat bagin pe bakadai kan ni ke parti kapan ai ka jing im bat ai ka jing kala bat ba kinwan ha kalenti ka jing sup namar baliu ka jing ban ben gi baduk kadai ka bam gadi ka jing pule pergi ngasak keli lada ngi ku gi briu ni don hok tang ki kun ki baruspa ba kilet school balai ki baduk kim don hok ba kilet school haba barok hoy ni dei ki badon lakasnam lada on ekti ke jongi lada ngide Hindu ni lada ngide Khasi lada ngide Garo ni lada Kristan ni lada ngide unu kasnam kan hey ni im dah kan tiga babe namar kawai ru ngitip kas kam sakri ki pat ba kadai kawai ka kam ban sakri u blai ha kan ka sla partai kata ka jinge dei ke jongi kan ka sno ka jongi mat na kwa hi ya ka development bangan ra nomor banglayo bat dengan ni sarkar kemile kam don jing don problem haba kini sarkar rit
kreatif ba ke sarkar BJP kalau kum uding ba ki NPP ki wi sarkar kilong kum ki tenal dia bangin sedap uding ba hangta ngin sayo ya kita ki jingkerku ki scheme ni development lagi ba per himdon shu kejing atatin rengkat bat kejing alam nanti kum kini ki MLA ki balong ki senior ki jongi ni ki ba kamalor jongi ki ban pedi galanti ngila sakhiru agasi ka bangilit pan ya simbantang ji solem agasi batem ya bei batani doktor dan ko parloi ru ngai ita agasi senior ko suro te ka kumu traishnong tantu iru i focus ya kata hai we need development ya gini ki long pending issues kepada ilu surok lenti singkien nam taban uplift ya living condition ji kinong rep kina school kina kuliah putar ter i hamlung acquainted etep kamba mai kung traishnong tu mala kapor la iba dari tangkap BJP itu nggak jingkerben boro-boro keren ya kata apa konsumsi jumpa kila pej ya kibun kira jual parti kini kata hadu kapor jumpa don rumpoi nasional tekum kipej pada ya ka vision lani korkom trekam jong ke polisi jong Narendra Modi kamut ka selai mata kasanya lengba jong ba Joshua ba dari tangkap BJP kading ba kapalaban suara ya kita kicing angnur lani tadi long aspiration of the people ke jong kipej ba nasional ka selai konsumsi